baroh kiba synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi, khamtam ha kane ka sorkar MDA. Katba ka jylla ka la nang ïaid arsut, katba ki rympei ïing ki la mad ïa ka jingduk, katba ka jingduk ka la nang kiew ha kane ka ri, ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi ïoh ïa u Chief Minister uba la kylla long uwei na ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, uba rung ha ka thok jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam jong ka ri India. Namar kata ka daw to tip ba une u Chief Minister u dei uba wan na ka seng NPP kaba ïalam ïa ka sorkar ryngkat kine pat kiwei ki seng kiba ai ka kti kamon, ka kti kadiang ban kyrshan ïa ka NPP, naduh ka UDP, naduh kita ki seng riewlum baroh kiba dang ne, lait noh tang ka Voice of the People Party kaba ïeng rangbah marwei mynta ban ïakhun, ban wanrah ïa ka jylla kaba kiew irat ha ka ïoh ka kot, kaba wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid bad sa shisien ban pynskhem ïa ka hok longtrai ka jong ngi kum ka jaitbynriew, la ka long ïa ka khyndew ka shap bad ïa ki marpoh khyndew. Ko ki paidbah, ngi leit sha ki kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah ba ïeit jong ngi ba kin sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong ki bad ka synshar ka khadar. Mynta ki paidbah ha kylleng ka ri, phi peit sha Jaintia Hills long kumno? Ha ka por ba ngi leit ban ïarap ïa ka election MP, kita ki nongïalam kiba don ka seng NPP, kiba dei ki MLA, ki minister ki ong kumno? O, ka politics khlem pisa, ka politics khlem khawai ja, khlem khawai doh, ka politics khlem kiad, wat mut ba kan treikam sha Jaintia Hills. Hynrei jia aiu, ym dep ñiew vote. Ka Voice of the People Party ka la jop ha baroh hynñiew tylli ki constituency, ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Namar ki paidbah ki don ka jingsngewrem. La sngew ba baroh une u paidbah jong ngi, imat baroh une u paidbah Rambrai, u dei ba shu kwah leit bam ja ei ha ïing jong u candidate, kwah leit dih kiad ei, lane shu kwah leit khlong pisa kumta. Ka don ka jingjia burom ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka Voice of the People Party ka kwah ban weng ïa kane ka jingjia burom na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngim kwah shuh ban ïohi ki briew ba ki leit ïeng lain ïing MLA, lane ha ki ïing ki candidate, ba leit pan bai dawai, ba leit pan bai kot, ba leit pan pisa. Ngi kwah ban weng ïa kane ka jingjia burom kynmaw na pdeng jong ngi. Namar kata ka daw ngi hap long ki paidbah kiba stad. O, ngi hap ban long ki paidbah kiba sian. Nga ong ïa phi, lada ngi bakla ha kane ka kynti kaba mynta, kam myntoi ban khñium. O, nga tip don bun kito kiba ïa don, kiba kyrshan ïa kiwei pat ki seng ha la ka jingkyrshan. Hynrei ngan ong ïa phi, haba phi la kyrshan ïa kita ki seng, kumno mynta phin wan hangne ban ong ba ka sorkar MDA kam long, haba ma phi phi don ha ka sorkar MDA? Kumno phi lah ban ong, kumno phi lah ban kynnoh ïa kata ka seng NPP, lane kumno phi lah ban kynnoh ïa uta u Conrad Sangma, haba ma phi hi phi la ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang? O, ngi shu ong, ngi peit ïa u briew, don mo kiba ong peit ïa u briew? O, haba biang u briew leh ïa ka party, em ko ki paidbah. Don kiba ong ba ka party ka dei tang ka uniform. Em, ka party kam dei tang ka uniform. Ka party ka dei ban don ki nongrim kiba skhem. Ka dei ban don ka thong kaba shai. Ka dei ban don ki nongïalam kiba i jngai, kiba don ka jingkitkhlieh, kiba stad, kiba shemphang, ba kin ïalam ïa kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. O ko ki paidbah, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi hangne. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh District Council. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh Assembly. Kaba duna eh ngi donkam 16 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin leit hapoh District Council ban thaw ïa ki aiñ na ka bynta jong ngi. Kaba duna eh ngi donkam 30 ngut kiba don kajuh ka jingmut, kajuh ka jingpyrkhat, kajuh ka nongrim, kajuh ka thong ba kin don hapoh Assembly ba kin thaw ïa ki aiñ na ka bynta jong ngi paidbah. Marwei phim lah ban leit thaw aiñ hapoh Assembly. Mynta u MLA jong ka Rambrai u dei uwei, u dei u kyntong shimet. U lah ban leit thaw aiñ baroh Assembly. U hap leit ïasoh bad no? U hap leit ïasoh bad ka NPP. U hap leit ïasoh bad kine ki party kiba synshar. Namar kata balei ngin bakla ban jied ïa ki nongmihkhmat? O, ka ju don ka jingong ba ngi te ngi peit ïa u briew, ngim peit ïa ka party. O, ngi ïoh u briew uba biang na dong sha dong, uba stad, uba bha, uba don akor, uba pariah parai. Kam lei, u mad ïeng na kano kano ka party ruh u biang beit. U ïeng na ka NPP, u ïeng na kine kiwei ki party. Kan myntoi aïu kein ba ngin ong ba u Conrad Sangma u la pynriewspah ïa lade, katba ma ngi pat ngi jied ïa kata ka party. La kumba ong ki, o ko Bah Conrad, nang ïa kamai spah ma phi, ngi ruh nangne ngi la nang phah ïa u briew ban kyrshan ïa phi. O ki paidbah, ngi hap ban long kiba stad. Ka don ka jingong ruh ba uwei u Sohput u pynput ïa ka shang baroh kawei. Uwei u Sohput u pynput ïa ka shang baroh kawei. Te mynta kumno ngi khmih lynti ba uwei u Sohbha u la pynbha ïa ka shang Sohput baroh kawei? Kumno mynta ngin khmih lynti ba uwei u Sohbha un leit ban pynbha ïa ka shang Sohput baroh kawei? Lada phi buh ïa uwei u Sohbha ha ka shang Sohput, tang da ki kynta uto u la put lang, ko ki paidbah. Namar kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi, phi la jied ïa ka Voice of the People Party naduh kane ka MP election. Ka jingjied jong ki paidbah ïa ka Voice of the People Party ka dei namar ka jingjied ïa ka jingkylla kaba ki angnud ba kan wan na kane ka jylla ka jong ngi. Ngi la ju ong ba ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Te ka jingjop ka jong ngi ïa kane ka MDC election ruh kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi la jied naduh ka MP election. Don kiba ong ïa Bah Ardent, ka Voice of the People Party ka la jop ïa ka quarter final hadien ba ngi la jop ïa ka MP election. Bad ki ong ba lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kane ka MDC election, ka long kumba ka jop ïa ka semi final. Ba lada ka Voice of the People Party ka la jop ïa ka semi final, kan jop suk ïa ka final, ko ki paidbah. Ka long ka jingpynïasyriem, ka long ka jingpynwandur kaba shongnia. Ngi la jop ïa ka quarter final, lada ngi jop ïa kane ka semi final, hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ngim lah ban rah ïa ka cup jong ka jingjop. Te kam don jingmut ba ngin jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ba ngin jop ïa kane ka semi final, lada ngim lah ban jop ïa ka final. Ngi la jop ïa ka quarter final, ngi dei ban jop ïa kane ka semi final. Bad kumjuh ruh ngi dei ban jop ïa ka final, khnang ba ngi lah ban rah ïa ka cup jong ka jingjop, ngi lah ban bat ïa uta u lakam jong ka synshar ka khadar, ko ki paidbah jong nga. Ha kine ki sngi phi i kumno, haba ka Voice of the People Party ka la ïoh ïa ka jingïeit jong ki paidbah, ki paidbah kylleng ka dei ki la phai khmat sha ka Voice of the People Party. Ngi la jop ha ka MP election, na ka 36 tylli ki MLA constituency, ngi la jop haduh 32 tylli ki MLA constituency. Ngi la ïoh haduh 55 tam na ka 100. Ki nongthep vote kiba kyrshan bad kiba jied ïa ka Voice of the People Party. Bad kum ki nongïalam ngi khmih lynti ba ha kane ka kynti kaba mynta, kata ka jingkyrshan kaba ngi ïoh na ki paidbah kan long kaba kham khlaiñ shuh shuh. Ngim don jingartatien ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar hangtai hapoh KHADC bad hangtai hapoh JHADC. Ngin phah ïa kine ki MDC ki jong ngi kiba u paidbah un sa jied ha ka 21 tarik ba kin leit ban pynbha, ban pynjanai ïa ka rukom treikam hangtai hapoh District Council. Ban leit ban pynbha, ban pynjanai ïa kata ka rukom treikam hangtai hapoh District Council, ban wanrah ïa ka jingtreikam kaba khuid. Hynrei kine ki sngi phi i kiwei ki seng saiñ pyrthei ki wan bad ki ong kumno, o lada ym jop une u candidate jong ngi, o ngin ym ïoh shuh ïa ka roi ka par. Ka roi ka par ka dei ka kamram jong ka sorkar. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban wanrah ïa ka roi ka par. Ngi kwah ba u paidbah, ngi kwah ban shu pynkynmaw ba u paidbah u dei ban sngewthuh ïa la ka jong ka bor bad ïa ka bynta kaba u don ha ka synshar ka khadar. Ki nongshong shnong hangne hapoh Rambrai kim lah ban shu leit hi da lade sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Kim don por ban leit da lade sha ki tnat treikam jong ka sorkar. Na kata ka daw ngi lum ïa ka dorbar shnong, ngi tai, ngi shim bynta shim rhem kum ki nongshong shnong ban pyrkhat kumno ngin leh na ka bynta ka shnong ka thaw. Bad dei nangta ba ngi jied ïa u rangbah shnong lane ïa u sordar shnong, ngi jied ïa u secretary shnong, ngi thung ïa ka committee shnong, bad ka dorbar shnong ka pynkup bor ha kata ka committee shnong ba kan trei na ka bynta jong u paidbah. Kane ka committee shnong kam lah ban long halor jong ka dorbar. Kata ka ngi kwah ba ki paidbah kylleng ka ri kin sngewthuh ïa ka bor kaba shisha jong ka dorbar shnong. Ka dorbar shnong ka don ïa ka bor kaba shisha. Ka komiti shnong ka hap hapoh ka jingpeit jong ka dorbar shnong. Ka mut ba ngi jied rangbah shnong, ba u rangbah shnong u lah ban die hi ïa ka khlaw raid lane ka khlaw shnong kaba u mon em. Ka dorbar ka dei ban tip lang ïa kita kiei kiei baroh ko ki paidbah. Kumjuh ki paidbah jong ka Rambrai constituency kim lah ban leit hi da u paidbah sha District Council, kim lah ban leit hi da u paidbah sha Assembly. Ngi jied ïa kine ki MDC, ki MLA ba kin leit na bynta jong u paidbah, ban leit na ka bynta jong u paidbah. Bad haba kut ka 5 snem kin wan ai jingkheiñ sha u paidbah aïu ki la leh na bynta u paidbah, ka shnong ka thaw bad ka constituency. Hynrei kine ki sngi ba nga leit kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, o ki paidbah ki ong ai ba une u MLA jong ngi mynta u la byrngem briew te phi. U ong ba lada une u candidate jong nga um jop, ma phi ki paidbah phin tyngkhong. Kata ka dei ka jingpyrshang ban pyntieng. O kumno kata ka lah ban long haba ïa uta u MLA ruh la jied ïa u paidbah namar 5 ki snem. Lada u paidbah u dang tieng ïa kita ki jingbyrthen jong kita ki MLA, ka pyni ba u paidbah jong ngi u dang shah teh shah khum ha ki jing, dang shah teh mraw ha ki jingmut ki jingpyrkhat. Ngi kwah ba u paidbah u dei ban long ba stad. U paidbah u dei ban long, are kumno kumta ma phi u MLA, haba ïa phi ruh ngi dang jied ma ngi te u paidbah namar 5 ki snem. Kumno phin wan tuklar noh ma phi ïano ngan jied MDC, ïano ngan jied MP. Kynmaw ba wat ma phi ruh phi sah sa tang katto katne por, lada phim lah ban trei hok ngin bret wat ïa phi ruh. Uta u dei u paidbah uba ka Voice of the People Party ka kwah ban ïohi bad ba ngin hikai ko ki paidbah beit. Ba kane kata kaba pynlong ïa ki paidbah mynta ba kin ïoh ïa kata ka jingsngewthuh kaba shai ha ka jingdei ka jong ki bad ka synshar ka khadar lane ka bynta ka jong ki ha ka synshar ka khadar. Kam long kawei ba ngin khñium lada ngim tip ïa la ka jong ka kamram bad ïa la ka jong ka bynta ba ngin pyndep ko ki paidbah. Bad ngi ju, ngi kwah ruh ban pynkynmaw hangne kumba ngi ju kren haba ngi leit sha Jaintia Hills. Bad hadien ba ki paidbah ki la kyrshan, ngi la ong phi ïohi ne em ïa kane ka bor kaba phi don. Phi ïohi ne em ba ym don bor ba lah ban pynsangeh haba u paidbah u kwah ïa kata ka jingkylla. Ym don mano mano ba lah ban pynsangeh. Mynta ki nongïalam jong ka seng NPP bad kiwei pat ki seng saiñ pyrthei sha Jaintia Hills ki long kumno, ki ong ani mynta sha Jaintia te la trei ka jinghikai u Prah. Noh ha kano rukom ka trei kata ka jinghikai u Prah? Ki ong ha kano rukom phi long? Baroh shi katta te phi. Da la jan ka Christmas, da la jan ka New Year kumne, o ban da la jan lei ka election, i lei ngi lei lut beit te kumno kumno, 20 30 lak ban bai Christmas, bai New Year, une u paidbah u la pan. Hynrei mynta tang 1 lak duna ruh ngam pat lut. Tang 1 lak duna ruh ngam pat lut. Une u paidbah mynta um mon pan shuh. Te ban ong mynta kane ka election mynta ban shu ai hi ruh lap sa ka tieng namar ïohsngew ka sur paidbah sha rum shaneng. U ong lada phi ai sngewbha ngi ruh ngi shim sngewbha tang ba ka vote te ha u Prah. Balei ka mih kumta? Namar ki paidbah ki la sngewthuh, namar ngi la ong kynmaw paidbah. Haba phi jied ïa u briew ne ka briew namar ba ka ai pisa lane namar ba u ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Wei ba phi la shah thied phin jem daw shirta jingim. Namar kata ka daw phim long shuh kiba laitluid. Kynmaw namar kata ko ki paidbah, lada ka pisa ka rung ha ki por election, lada don ba ai kumto, ba ai sngewbha, shim sngewbha, hynrei ka vote te em, hangta kaba nga rai hangta ngan thep. Namar balei? Nga sngewthuh ba ka donkam eh ka jingkylla. Ngi dei ban pyndonkam ïa kata ka jinglaitluid. Eh, bun ki briew kine ki sngi ngi ïakynduh. Eh, ka mynsiem ba ki ong ngi kwah ba u Prah un synshar noh ïa ka jylla jong ngi. Ka mynsiem te ka kwah ba u Prah un jop, katba ka vote pat thep ïa u para marjan ba sngewbha. Ka mynsiem ka kwah ban jop u Prah, katba ka kti pat ha u para shnong ba sngewieit ba sngewbha. O, lada ka long kumta ngin ym lah ban poi shano shano. Ngin ym lah ban jop namar kata ka daw, lada ka mynsiem ka dohnud ka la kwah ba u Prah un synshar ba un jop, ym dei tang ka mynsiem, bad met bad mynsiem, bad kti bad kjat ha u Prah, hangta keiñ ngin sa ïoh ïa ka jingjop bad hangta ngin sa lah ban synshar ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ha kine ki sngi ki la bun eh ki jingpyrshang ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. O, ka mat Kren election jong kiwei ki party ka dei beit ïa u Bah Ardent bad ïa ka seng VPP. Naduh ba sdang ïalap election u Ardent, u Ardent, u Ardent. Haduh ban da kut ka ïalap election u Ardent, u Ardent, u Ardent bad ka seng VPP. O, ki ong uto u Ardent u dei u briew ba sniew. Mynta ha kine ki sngi nga la wan sha Mawshynrut. U ong wei tymmen briew, u ong nga la don naduh ka por ba nga ïakhih ïa ka jylla kaba pura ïakhih Hill State. Mynta te nga tymmen nga wan ban ïakynduh khnang ïa phi. Nga la tip ba phi wan shane. U ong nga te nga kwah shisha ban i ba u Prah un synshar. Namar nga i ïa ka nongrim ka jong u Prah bad ïa ka thong ka jong u Prah. U ong ba ngi shongkai haduh kynsha don ki briew kiba ong u Bah Ardent u dei u briew ba sniew. Uta u rangbah u ong u Bah Ardent uba sniew kein, u briew uto uba sniew. Namar naduh ka por jong u Adam u briew uba sniew. Te sngew ïoh mynsiem lang. Hynrei tang kawei u ong ka party u Bah Ardent ka bha. Namar kata ngi hap ailad ïa ka party ka jong u Bah Ardent. Mynta kim ong tang u Bah Ardent uba sniew. O, ki la rung, o, kim ong tang u Bah Ardent ba sniew. Mynta lei ki la ong syndon u Bah Ardent uba sniew briew. Uba sniew briew. Nga la ruh nga tip ba nga sniew briew, ym da donkam ban batai ïa nga. Na kata ba nga khlem jied ïa ka kam ak film ban leit long actor. Lada dei ba pynbor ïa nga ban ak film ruh ngan ak gang. Khnang u actor ma sngi ïa nga un kylla lyndang. Kine ki dei ki nia election. Mynta ki leit sha ki jaka kiba bun ki bym pat long Khristan. Ki ong phim tip ka VPP ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Te ki bym pat long Khristan te ki la sngewkhoh noh. Leit sha ba bun Katholik, phim tip ka VPP ka dei kaba shun ïa ki Katholik. Leit sha ba bun Presbyterian, o ki nongïalam jong ka VPP kim sngewtynnat ïa ka balang Presbyterian. Ngi haba ngi peit ïa phi u paidbah khublei, haba ngi peit ïa ka jaitbynriew, ngim peit phi la long ne phim pat long Khristan, phi don ha ka balang aïu em, ngi peit ïa phi kum ki paradoh ki parasnam. Ka Voice of the People Party ka khot ïa ka jaitbynriew ba kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ka Voice of the People Party ka khot ïa ka jaitbynriew ba kan pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Ka Voice of the People Party ka khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Muliang, u Nongtrai, ngi long kawei ka jaitbynriew. Ngi dei ban kynmaw ïa kane ka jingshisha. Ba ngim dei ban ailad mano mano ban pynpait ban pynpra, ban wanrah ka jingsngewdong ka jingsngewthaiñ. Kata ka dei kaba ngi angnud ko ki paidbah. Hynrei ki don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Mynta la mih kita ki video lyngkhot lyngkhot kiba 10, 15 second, kiba pynsaphriang kylleng ki nongkyndong ban ong ba u Bah Ardent u dei uba sngewhok. O, u Bah Ardent u ñiewbeiñ ïa ki nongkyndong. O, ki don ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei kiba la ïam ruh leh kum ban ïam noh na ki rynsan ba la sngewpang met ba u Bah Ardent u kren beiñ ïa ki nongkyndong. Hana ba u Bah Ardent u ong balei ki sha nongkyndong donkam surok. Haba nga kren ïa kawei ka jingïalang paidbah hapoh Umdohlum, sngap bha. Nga la leit ha Umdohlum, nga la kren ïa kane. Ban ong ba la peit shane sha Umdohlum sha Dongmysiat. O, ki surok kiba heh ba heh mynta la pynkhreh bad la shna shah shah. Nga ong ngi dei ban kylli jingkylli. Balei wanrah ki surok kiba heh katne katne sha Umdohlum? Sha nongkyndong ngim donkam ki surok kiba heh katne katne. Khamtam sha Umdohlum balei? Namar ba u don u uranium. Nga ong ïa dei pynban ka jingpynkhreh jong ka sorkar ban wanrah surok heh ban ïoh ban khlong ïa uta u mat doh khyndew uranium. Kata ka dei ka jingmaham ka jong nga. Ngam ong ba ngim donkam surok heh. Lehse tang ki surok shnong ka la biang. Ko ki paidbah, hato ngin shna highway lut kat shaba leit ki shnong ki thaw ki jong ngi? Ngim ïoh, ngim ïoh. Kylla shatai sha Umdohlum bad shatai sha Dongmysiat ba don uta u uranium. Nga ong kein katkum ka jinglong jong ka jaka. Hynrei ngi ïeng ban kren, ba ngi la kyntu ïa u MP ba un kren ïa kane ka issue kaba lait shaduh sha Guwahati, khnang ba kin suk ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Ngi peit ïa kaei ka jingdonkam bad ha kajuh ka por ngi hap ban long kiba husiar ha ki jaka ba u don une u mar poh khyndew, khnang ba ïoh ka wan ka jingma. O, don kiba ong ba u Bah Ardent u dei uba sngewhok. Mynta lei kren ïa kata ka jait kpa, kata ka sang, kane katai. Nga shu ong tang kane, haba phi i kito ki video lyngkhot, wad ïa kato ka video baroh kawei, ïa ka jingkren ka jong nga baroh kawei, phin sa sngewthuh ïa kaei nga kren, ba phin sa sngewthuh ïa kaei kaba nga kwah ban kren ko ki paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw ki bun sa tang ki jingpynsngewthuh bakla ha kine ki sngi kiba mynta. O Deputy Chief Minister ong kumno? Hana da ai lad lada ka aiñ ka don ba ngin ai lad ïa kine kiba hula surok, ïa kine kiba heh tyngam, ba kin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi tang 6 bnai ngin ai lad. Baroh ngin ïaduh tulop lut ruh. Ki mut ba ma ngi ngi nang tang ban shu kren hangne. Ko ki paidbah ba ïeit, ngi ngi ong ngim donkam haduh 6 bnai lada ka aiñ ka shah ba ngin leh experiment. Ngim donkam haduh 6 bnai, tang 3 bnai ka la biang ïa ngi ba ngin pynbam jadai ïa kito kiba don lute bad pynduk ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ko paidbah ba ïeit, namar kata ka daw wat shah ïalam bakla. Mynta phin sa ïohi ki mih ki khubor. O ki mih ki khubor ha kine ki sngi. Kata ki Deputy Chief Minister jong ka jylla kiba dei na ka seng NPP, la bun sngi mynta ki ong ba kata ka party VPP kan sa pra. Kumno ki tip ba kata ka party VPP kan pra lymda ma ki ki don ka jingthmu ban pynpra. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, kum ka party ngi ïeng ryngkat bad kato ka jingpynshai ba la pynshai da u nongai ktien jong ngi u Doctor Batskhem Myrboh. Sngap ïa kato ka jingpynshai kaba u Doctor Batskhem Myrboh u la pynshai ha kaba dei bad ka party bad kita ki kyndon kynran kaba mih hapoh ka party. Phin sa sngewthuh ko ki paidbah ba ka don ka jingpyrshang kaba tyngeh ban pynpait ban pynpra ïa ka Voice of the People Party. Hynrei ma ngi baroh ki nongïalam kiba seng ïa ka party ryngkat bad baroh ki dkhot ha ka State Executive Committee lait noh uwei uba don ka jingsngewthuh ïa kata ka rai jong ka party. Ngi long kawei ko ki paidbah ba ïeit, ngi la pynshai ïa kane. Kam don jingïapait hapoh ka party, ym don mano mano lah ban pynpait ïa ka Voice of the People Party. Namar kata wat phai sha ka diang, wat phai sha ka mon. Namar kano kano ka jingïaleh, namar kano kano ka thma, phin lap don beit ki nongshet kylla, don beit ki ban shet kylla. Hynrei lada ngi kren ïa kita ngin lah ban jop ïa ka thma. Kin ym lah ban lait, hynrei kum ki paidbah ai ka jingshaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ïeng skhem ha kane ka nongrim kaba ngi la pynsngewthuh ïa phi, wat nym sngap ïa kita ki jingpyrshang ban pynthame. O ka long kaba sngewsih ba don te ka rukom ïalap election ruh kaba pynlong nongwei, wat para Khasi, wat para Khasi ki ong nongwei. U candidate jong ka UDP hapoh Mylliem constituency u ong kumno ïa ka candidate ka jong ngi hapoh Mylliem, hana ka dei ka nongwei. Ka ka sah hapoh Lawsohtun, u sah hapoh Lummawbah, jngai tang katto katne kilometer, ngi ong nongwei. Tang 1 kilometer ïapher ka jingjngai ban ïashong para Khasi la ong nongwei. Katba ïa u dkhar pat wan naduh lyngkhi na trai duh jong ka ri India ngi ong mama. Ïa u dkhar wan naduh lyngkhi na trai ri India ngi ong mama. Para ma ngi pat jngai tang 1 kilometer ngi ong nongwei. Wat ju pynsngap namar kata ka daw ka Voice of the People Party haba ka ai ticket ka la pynshong nongrim. Ngi da examine, kumba ong ha ka ktien phareng, ngi da analyse, ngi da wad, ngi da tohkit. Bad haba ngi shem ba une u long uba kham biang na pdeng kine, ngi ai. Ka mut ba kita kim long kiba bit, hynrei ka dang donkam ba ngin ïa pyllun ha ka kam jong ka party. U don kiba ïa tang namar ba ki duh ticket. Ani ïa bor ba ki wan ban pynïasoh bad ngi, dei sa tang kane ka party jong phi Bah Ardent. O dei sa tang kane ka synshar ka khadar, dei sa tang ma phi, sa tang kane, sa tang ma phi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Mar shu duh ticket leit thad ïa u Bah Ardent bad ïa ka party kylleng kylleng. Long seh kumta. Namar kata ka daw ngi ruh ngi sngap ïa ka sur jong u paidbah. U paidbah u la maham lypa ïa ngi. Bah Ardent, peit kane ka party ka la khlaiñ, kane ka party ka la kiew, kane ma ngi ki paidbah ngi la kyrshan. Hap husiar bha ïa don ki nongwan shim kabu. Mynta ïa i hadien ba ngi la dep ai ticket, kaei kaba u paidbah u kren ka la jia. Namar kata ngim lah ban kheiñ bieit ïa u paidbah. Nga ong ïa phi, haba mih kine ki jingkynthoh, haba mih kine ki jingkynnoh, haba mih kine ki jingpynsngewthuh bakla, ngam duh. Khyndiat tang khyndiat ruh, namar nga tip ba u paidbah u la kham stad wat ban ïa ngi ha ka jingpyrkhat. Namar u paidbah u la mad ïa ka jingshah shet kylla, u la mad ïa ka jingshah pynbieit. Ym i por election te, ar bnai lai bnai shuwa ka election te, wow, ka jinglah ban beh ïa u paidbah. Shuwa ka election, oh, phi donkam ïa shim kane ka phone number jong nga. Heh shim. Oh, buh noh ar tylli, syndon lai tylli. Phone phi ïa kawei ka phone. Sa phone ïa kawei ka phone. Te ar bnai shuwa ka election, phone katba mon ïoh beit. Mar shu dep election, phone uwei ruh ym ïoh. Dei ne ym dei ne? U paidbah, u paidbah u la ñiah ïa kine ki jingpynbieit. Namar kata nga tip ba u paidbah u skhem bad ka Voice of the People Party. Namar kata nga phi ruh wat artatien. Ha ka jaka ba phi sngew artatien, phai sha U Blei ha ka jingduwai. Duwai ïa sait na ka jaitbynriew. Duwai na ka jingim ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngim don da kawei pat ka jingpyrkhat ko ki paidbah, hynrei tang kawei ba ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ka por kam shah, ha jingshisha ki don ki mat kiba nga kwah ban kren ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ka jaitbynriew ha kine ki 20 snem lyngkot na shapatai stet. Ïa ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew, la tip ïa ka ri Khasi Jaiñtia kum ka ri ki laiphew syiem 12 Dolloi. Ngi don ki Hima Khasi, ngi don ki Syiem, ki Lyngdoh, ki Dolloi, ki Wadagar, kiba synshar. Hynrei ki phareng ki la wan ban jop thma ïa ngi. Bad ynda ki la jop thma ki la synshar ïa ngi bad ïa ka ri India. Bad ka poi ka por ba ka ri India ka ïeng leh pyrshah ïa ki dohlieh ban dawa ban pynlait lut noh ïa lade kumjuh ki nongïalam jong ngi. Bad ka shim por katto katne ba ka ri Biat kan ai noh ïa ka ri India ka jinglaitluid. Ka la pynlait jinglaitluid ïa ka ri India ha ka snem 1947. Bad ki nongïalam na ri India ki wan kiew sha kine ki Hima Khasi ban phah soi jubor ïa ki Syiem Khasi ïa kata ka Instrument of Accession ban ïasoh noh bad ka India. Bad ha kajuh ka por ki la thaw ïa kata ka dorbar, ka Constituent Assembly, ban saiñdur ïa ka Constitution jong ka India. Bad ha kaba kum kata ka por U Blei u la sei ïa uwei u rangbah na kane ka jaitbynriew ka jong ngi uba ngi tip kum u Bah Joy lane Reverend J J M D Kharsyoi. Une uwei u dkhot jong kata ka Constituent Assembly ban ïasaid, ban ïathir, ban ïasaiñdur ïa ka Constitution. Um shym la pynlong ei, um shym la pynsyrwa ei ïa kata ka lad ka kabu. U la ïasaid knieh ba ma ngi ki riewlum kiba shong ha kine ki jaka riewlum kiba hapoh ka jylla Assam, ngi donkam ïa ka bor kaba kyrpang ba ngin ïada ïa lade kum ki riewpaid, ba ngin synshar da lade ïa lade, namar ngi ïapher ïa ki dih ki dkhar naduh ka rukom im, ka riang ka beit, ka ktien ka thylliej, ka bat khyndew bat shap, ka synshar ka khadar. Kata ka dei ka jingïasaid jong uta u rangbah. Hapdeng ki jingpyrshah kiba bun, kata ka Constituent Assembly lane kata ka dorbar ka la pdiang bad la pynkha, la kynthup ïa kata ka khyrnit kaba hynriew, ka Sixth Schedule ha ka Constitution. Bad lyngba ka khyrnit kaba hynriew la pynkha ïa ki District Council, ka kamram jong ka District Council ka dei ban pynskhem ïa kata ka jinglong tynrai. Hynrei kaei kaba ngi mad ïa kine ki sngi kam shym la long kumta. Ki la bun kam ban kren ïa kawei ka por, ki la kren noh ïa ka bynta ba ki dei ban leh kumba la pynkup bor. Ngi tip ba ki mih pat sha kine ki nongïalam kiba ngi donkam ban lait noh na kane ka jylla Assam, ngi donkam ban ïoh noh ïa la ka jong ka jylla. Ka mih ka jingïapynleit jingmut ba la saiñdur bad ïa u snem 1954 ba snem 1954 ba la sdang kata ka jingïakhih Hill State, ka la shim por haduh 18 snem ba ngin ïoh ïa la ka jong ka jylla ko ki paidbah. Dei u snem 1972 ba ka sorkar India ka la ai ha ngi ka jylla kaba pura. Hynrei ka don ka jingduna hangne, bad kata ka jingduna ka dei ba kan don pat ka aiñ kaba lah ban ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India.